khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Umshngam Beats Aqua na Mawlai Mawroh ha ka jingdap 5 snem jong ka. Ryngkat ka Three Olives Restaurant, M Crown Hotel, Khyndai Lad, Shillong, bad ka Orange Nissan Lumsohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redi-GO ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Lai ngut ki nongbylla kiba dei ki jaitbynriew Rabha ki la duh ei ïa la ka jingim na ka jingtwa kynsan ka khyndew katba ki dang tih. Kane ka la jia ha ka 26 tarik u Naiwieng 2020 ha ka dong Lum Rumnong kaba hap hapoh ka shnong Mawpat, Circle 3, ha ka por kumba 1 baje eiei nohphai sngi. Ïa kine ki lai ngut ki nongbylla la tip kyrteng kum u Basudev Rabha, uba dang 22 snem ka rta, u Sonjit Rabha, uba dang 21 snem ka rta, bad u Mahadev Rabha, uba dang 19 snem ka rta, kiba dei na ka shnong Tikrikilla, West Garo Hills District. Kane ka la jia ha ka jaka ba la long trai da ka Kong Pharmacy Dora Syiem. Ki nongïalam shnong jong ka shnong Mawpat, tang shu ïoh jingtip halor kane ka jingjia, ki la her mar mar ban pynlong ïa ka jingtohkit bad ban ïarap sei ruh ïa kine ki lai ngut. Hynrei kaba sngewsih ka long ba kine ki lai ngut ki nongbylla kiba la ngat ha kane ka apot ki la khlad noh ha shen. Ïa kine ki lai ngut la ïarap ban sei da ki pulit jong ka tnat Emergency and Fire Service, ha ryngkat ka jingïatreilang bad ki pulit ka State Disaster Response Force bad ki pulit jong ka Nongmynsong Police Station, ha ryngkat ka jingïadon lang jong u Block Development Officer jong ka Mawpat C&RD Block. Ar duna nga ïoh. Te ka jingjia ka dei ka por 1 baje. Te kine ki don kine ki lai ngut ki nongtrei, kiba dei ki nongtrei jong kane ka jaka. Te ki ïatrei te kyndong ki ong ba tu mistri ong ba ki leh polishing kata ba poh. Bad ki don kiba trei hangte kane poh. Te ka don kane ka jingjia kaba lyngba jong kane ka jingkhyllem jong kane ka khyndew. Bad haba kane ka khyllem kane ka khyndew ka la tap ïa ki. Bad kine baroh lai ngut ki la khlad noh ha kane ka jingshah tep ha ka khyndew. Te kum kane ka jingjia ka long kaei kaei ka jingjia kaba sngewsih bad ïa kaba ym poi pyrkhat. Bad kine baroh lai ngut ruh ki dei na kajuh ka jaka, napoh Tikrikilla, West Garo Hills District, kiba kine ki nongpyntrei hangne ki buh ai jingtrei na ba kin trei hangne. Te halor kiba dei ba kane ka daw hi lada ngi ïoh ban wan peit kumne, ba ka dei ka jaka shimet jong ki briew, ki leh ïa ka land development, ki leh na ka bynta ka jingdonkam, ka jingpynbiang, kaba long katkum ka plan jong ki na ka bynta ba kin tei ki ïing ki sem. Hynrei halor kiba dei ba kane, te kumba ka long mynta, i kumba ka don ka jing ban hap ban ïa peit bha halor kiba dei ba kane ka jingshna, ka jingtih khyndew, khamtam ïa ka bynta kaba shapoh. Lada kane ka kynjang ka la jrong palat, la dei ban leh ha kata ka dur ba kan don ka jingshong shngaiñ ïa ki nongtrei lane ïano ïano ruh, Bad ïa kine ki ïing ba marjan, lada phi peit hangne ruh, lada ka dei kaba jur ka por slap, kan wan ka jumai, kan wan ïa, ka lah ban ktah ruh ïa kine ki ïing kiba marjan marpar ruh. Lyngba jong kane ka jingtih ïa ka khyndew, khlem da peit, khlem da bishar bha. Kane ka la pynstad lang ruh ïa ngi kum ki nongpynïaid jong ka shnong, ha kaba ngin ïoh ban hap ban peit ban khmih bha ïa kaba kum kane, da kaba ngin pynthah, da ka jingpynthah kaba tynne. Ba ha phi mut ban tih ïa ka khyndew, hooid, phi lah ban leh ïa kata kaei kaba phi kwah ha la ki jong ki jaka, ka puta ka jong ki. Hynrei ban leh ruh ha kata ka rukom da kaba peit ba kan don ka jingshong shngaiñ, ba kan ym don kano kano ruh kaba lah ban wanrah ïa ka jingjia kaba sngewsih kum kane. Jaka, katba ngi lah ban tip, ka dei ka jong i kong Phamsi Syiem. Phamsi Syiem. Ki mut ban shna ïing, te ki la dep ban leh ïa kata, ka la nyngkong, ka mut ki wan pan jingwit na kata ban leh ïa ka land development. Bad hadien kata, te ka don pat ka jingthmu na kata ban tei pat ïa ka jingtei kaba katkum ka jingdonkam ka jong ki halor kaba ïadei bad ka jaka ka jong ki. To nga ruh nga la phone sha i Block Development Officer jong ka Mawpat Block. Te i ruh i la shim ïa ka initiative ban khot, ban pyntip sha ki police bad kine ki SDRF team ruh ki la wan. Ki rescue team ki la wan ïa ka ban leh. Bad kaba ngi sngewnguh ruh ba ka don kawei ka JCB kaba trei hangne shnong shatei sha bynta ka shnong. Kata ka la wan naduh kham marsyndet ïa ka jingjia hadien katto katne por. Ka la poi hangne na ka bynta ban ïarap ban weng ïa une u khyndew. Ïoh ka dang don ka lad kumno kumno ba kine kiba shah tak khyndew ki dang don mynsiem. Hynrei ka haba la pyrshang la kumba kot la jan shi kynta ruh khlem shem ei ei. Hynrei hadien ba la ïa wad, la ïa wad, mynta ngi la ïa shem bad baroh lai ngut ki la ïa khlad.